ka arrogance ka jong i vi ka jing long sarong ka jong i kum long elong sinda peit ye krukom kren im ba i ken klung khana im i ken do thala ye ka jubab ka jong i smo bi tip tang ma i ka rule ka ai nga hang om this is a wrecking amendment namar ba kapat uja ko ya po ka history jong district council ru ban pha dilit lut bar khoi ya ka bill ling bagi amendments tinakaliang ka jong ai kublai chairman ma bi khamsha namar ba kapat juja kumpani ka juja po ka district council andrei hagajing peit ka jonga hadin bagi la tre shitom chisnem laibnai sobnai gani ki isi kelawan ra hadu enriu nyol tli ki bills kawai ne ka bill ka bakong san ka bangi ko ban ra ka de ka service rule 2026 andrei dangila I bai pha dilit dut bar khoi tinginya kren iu shu po yeng dor bar lada kumong ong mene ila dei senior most MDC lada isno khia hadu kata ta na manta ka welfare jongki nong trai jongki hangni ila dei bon ra ki close bengini ok banya keren ko majule lang yeki we ki bel bala pas no do ki por mishwaru henry kani ka jingle ka jongi ka pen I bait ba im ken snap yangi ka isi ka bathmai lani I ken khulung khana hadu manta yangi ti kata te ngamum sha dalileiru kumusiam namar ba ko mangal ong mene khatin phareng kani ka wrecking amendment but ka intention ka jongi ka dei bit ban pendu pendam bet ya kani ka service rule klam kanu ka ji karen andai nakaliang ka jonga ko mangal ong house tu singi lada iwan ra close by close in bill ginya syong hadu sibiji men miet ginya dibiet ule iu ka kamdan kanu ka ji andai da ka ba ile akum tu kawan ra ya ka jing snow ka ba phlai ni namar ba ka pa judon ha ka history jong ka district council ban pha dilit barok haki ki amendments Mendai tanya ka service rule ai ka ni ka trading by non tribal ru I pha delete tamade ide ban ai kublai yu chairman budang sha I tu ka por ban ra ai ka tu ka amendment andai dal adai ka por be in kren ai yong imtre ban ra shu ya ka tu ka amendment di kita gidi ki AP ki ba kumki nong song snong ki pai ba gidi ban sungu thu ya ka jingut jing perkhat ni wan hang ni po district council na do ka sngi ka baningkong ni buromi I na marbu ide senior most mo Andrei pindapet ye ki comments pindapet ye krukom keren im ba I ken klung khana im I ken do thala ye ka jubab ka jongi smobi tip tang ma I ye ka rule ka ai nga ha ka tu sngi ha bangwan ra ye ka point of order hakmat jong chairman nga wan ra ye ka point of order 88 for A4 kamot kanu ka bill kanu ka amendment ka balong frivolous but meaningless kumnu gi ta ha po ka ye la pendu rupa ye ka spirit jong ka jingi tainya hapo ka yeng dor bar so ai ka badon buram ka jongi ti nakaliang ka jonga ai kubli shai chairman namar ba ha ka bor ka jong I pade ha ka jing start ka jong I